Onda ka jeng ya lenti jong ki kun Israel ki lapoi Harut jong ki wa Babylon. Ki wa Babylon ki day kawa Tigris bat kawa Euphrates. Onda ki kun Israel ki lapoi Harut jong ki ni ki wa bat shua ban kam ya kani kawa kilakan mau ya ka Jerusalem. Kila syong hangta bat kila yam haba ki kan mau ya ka sayan. Puli na kasam Shispa life hunyaw. By the river of Babylon, we sat and wept when we remember Zion. Harut kiwa Babylon, ngisyong bat ngilayam, habakan mau ya ka Zion. Bat ya ka ni kadukot, ngilajyo ngawro ka jingruway ka boong. By the river of Babylon, ya ka tay kadukot, lato bat record jingruway. Daw brandoy, but utreves Macnoftan na Jamaica.